Kynthoh ka Gauhati High Court ya ka rai jong sorkar Assam banai jaka ya ka cement plan. Dawa ka High Court ya ki record na ka North Kachar Hills Autonomous Council. U President ka Assam Congress u Gaurav Gogoi hak arpotrik nailer ulai ro ya ka jing ngor ba jing yada jong ka Gauhati High Court hadin ka jing bishar pnia jokka halor ka jing thmu ban ai jaka lai hajar bigas jan shi hajar akar shakawai ka company cement haka district di Mahasau jong ka jala Assam. U deputy leader ka Congress halok sabha haka post jong u haka ex ulapan pau ya ka jing sngaw diaw ba kum kini ki rukom ai jaka he shaki corporate kala jujia habaro ke district he bat ki jaka 6 schedule jong ka jala Assam. Ka Gauhati High Court haka tayo baladam kala ther tang ya ka sorkar Assam kabala a ya ka jaka kabalai hajar Bigha shakawai ka khar khanashna cement haka district di Mahasau Assam haka ba ki babun na kinong song kidai kirulom bat kala paibniaru bhatu ka dei ka jingele kai ka kashiri badon burom jong ka Gauhati High Court kala panpau ya ka jing sngu khya ka bakrau haba kala tip bala aya ka jaka ka balai hajar Bigha shakawai ka company cement ban sengye ka khar khanashna cement HNC Hills laong ugugoi hadin kata ka High Court kala betha ya ka North Kachar Hill Autonomous Council NCHAC kabala sa priang keleng ka di Mahasau banyo ya ki court kisla ki badon ya ka polisi ban aya ka jaka ka bahe kum kata sya ka kharkhana shna semen ula ka dawa ka pos ngi pen pau ya ka jing sngongo ka bakrau ya ka kashari badon burom jong ka Gauhati High Court na ka banta ka jing pengor jong ka ya ki nongrem jong ka riti sanshar ka ri bat ka jing sim khya jong ka baklem artatien ban penne ya ka sanshar ka khadar ka bas ngausi kalong ba kane ka dei ka rukom le habaro ki district bahe bat ki jaka balabu haka 6 schedule jong ka Assam laong ugogoi Justice Sanjay Kumar Medhi ulaong haka hukum jong u bahaba pet benia ya ki jing shisha jong ka te ka mukodma lalap ba ka jaka ka bala ai kalong kumbalaya jar Bigha ka ba pauhi ba kalong ka ka ba phla bat ka bas ngaulingo haka por ba bishar ya ka dorkas unang bishar ulaong lai hajar Bigha kai ka baja lai hajar Bigha la aisha ka wei ka company shimet karai ka ba kumno kane hato kane ka dei tang ka jingele kai ne ka kane ka la bandai ka jaka jong ka district baro ka wei laong unang bishar haka jing pai benya haba bishar ya artli ki jingtho jingtar haka tayo baladep